ka don kawei ka jingïathuhkhana lyngkot kaba ha kawei ka shnong la don uwei u pukir. Uta u pukir uba tip ïa ka jingim ka jong phi, uba tip ïa ka jingim ka jong nga, kaei kaban jia bad kaei kaba dep jia ruh. Te ha kawei ka sngi la don arngut ki khun samla jong kata ka shnong ki la kwah ïa kaban pynkhlem raiñ, kiba la kwah ban pynjah burom ïa uta u pukir uba don ha kata ka shnong. Kumta ha kawei ka sngi dang step pynngap ki la leit, arngut ki khun samla ki la leit ban kynduh ïa uta u pukir. Bad haba ki la kynduh ïa u pukir, ki la ïeng baroh arngut ha khmat jong u bad ki la buh ka kti shadien. Ki la kylli kumne, ko pukir, ngi tip me dei u briew uba stad bad uba donam. Te ha kane ka step kaba mynta ngi kwah ban kylli ïa me, don aïu ha kane ka kti jong ngi kaba ngi buh shadien? Kumta u pukir u la jubab, u ong, ka don ka thap balieh ha ki kti jong phi kaba phi buh shadien. Kumta baroh arngut ki la ïalang noh bad ki la lap shai na ka jingstad ka jong u. Ki la ong, are, u la tip shisha ba kane ka thap balieh kaba ngi bat u la tip. Kumta, hello. Ha kata ka por baroh arngut ki la pasiaw, ki ong, sa kaei pat kaba ngin kylli ïa kane ka jingkylli ïa une u pukir? Kumta ki la kylli ïa kawei pat ka jingkylli kumne. Ki ong, lada me la tip ba ka dei ka thap balieh kaba shympriah kti ka jong ngi, ïathuh pat ïa ngi hato ka dei ka thap balieh kaba don ha kti jong ngi kaba ïap ne kaba im. Uta u pukir u la sngewthuh ïa ka jingkylli ka jong u. U la ong ba lada nga ong ba ka dei kaba ïap, kita kin ym pynïap. Lada nga ong kaba dang im, kin khem ïa kata ka thap balieh ïa kaban pynïap. Kumta uta u pukir u la ong kumne ïa ka jubab ïa ki. U la ong, ka thap balieh kaba don ha ka kti ka jong phi ka shong ha ka bor ka jong phi, la phi kwah ba kan ïap lane la phi kwah ïa kaban im. Ka shong ha ka shympriah kti jong ki khun samla.